ningkong ki para bangit paro jong lang ka jongi isgo kaban aingu yo blain ba jong krik step ya kaba yo ya krik lat pandon pat pi baro ki ba para bangit ki ba skap ya krik good news tv banai blay pi lang baro ake kerting ka batiang bat ka badon bor ka jong try bonong penim be jogi u Jesus Christ ketika step kadon ka kubor step baca ketika step ka pemerintah haswa bangin sa ya pai shaki jong ki kam ki ti ki jogi ken ya puson kot na ka tien ka jong blay ha ketika step ka balong ka bam ya ka jing im ka bakan jaman sim ka jogi ya ka bangila banya lemba jog ketika segi ha ringkat ka jing don ka jong blay bentana ka tien ka jong blay ka ba ka don ban ya puson ha ketika step ka long na ka shiti ka ba ar ka jong apostol Paul shekinong korin kalenong ka ba san ka khot ka ba khat nyau bat ka phang pedeng jong ketika subject ketika step ka long ka jing im ka ba thmai tien ka jong blay ok kubdi kumta lada u e ru u don ho Chris u long u jing thao ba thmai ki e ru ki ba rim ki la du no hakbi ki e baro ki la jalong ki ba thmai baro u brio u balop diang ya u Jesus Christ u sedang ya ka jing im ka ba thmai bat ka tai ka jing im ka ba thmai ka jong u ka sedang nadu ka ni ka por habangi kren sapang ka jing im kam shumut ba ka jing pen im kan sedang hadin jong ka jing yam rei ka day ban sedang nadu ka ni ka jing im ka ba menta ya ka ba Kristan ude ban man ya kat tu kat de na ka de ka perthei ka jing pen im kam long satya ka ba brio ula ban le daladihi kalong ka ba Jisu ule habangila pediang yau omdon mono menuru bala ban pen im yaladi ubrio ubala ngam jelop jula ban yarap ban pelaj im yaladi de ban don ban do remano ke ban yarap bat kata kalong ka ka bautrai Jisu ule ha uta ubap diang yau ya ka jing im jong ubrio latap da kapop bat kalalong hapo ka jing penyan jong usoitan ka jing im ka baladei hok bansha penrem ha ka segi jong ka jing bishar henrei u Jisu ula pelaj yangi na ka de ka apot usei yo briu na kata ka jinglong ka berim bat u penkop ha u ya ka jinglong ka betmai haba u briu ula IT ya ladi ha u Jisu usdang ban im hapo ka jing penyai ka jong u ka Bible ka ong u bala pelaj yangi na ka bor jong ka jingdom bat u bala penken riak no yangi sha ka hima jong u kon ka jing in jong u ha u bangi yo ya ka jing suspa jong i ka jing map ken ya ki pop ki jong i kolosai ka nong ka ba ningkong ka khot ka ba khat lai bat khat sao de ha ka jing yap ka jong Jisu halor ka ding phna baula yap ha ka jaka jogi ublei upenrem yangi namar bagila lepop penban da ka jing i ka ba kraw jong u ula pha yo u khun bala khamarwei jong u Jesus Christ ban sha ya ka jing pen shitom ka ba ngidei hok ban sha magi ka tien ka jong ublei ka ong shiti ka ba ar korin
san kalenong arpui ke dekat kong namar ya uta ubom shimla tip ya kapop ula pelong kapop na kamta jogi kenang baon pelong yangi kahok ublay hau kadi kalong ka ba crown bat ka ba pla ka ba jia hau bangit habangilap diang yau jisu haba ubriu ulang ngej hakadi ka don kam ka jing sedang ya ka jing im ka batmai u Jisu u ong ya u Nicodemus shisha nga ong hami lemdala kapat ya u briu omla ban yo i ya ka hima kibneng ulap teng shu shisha nga ong hami lemda kha ya u briu na ka bat na mensim omla ban leng hapo kahima ublay kalong kajing hikai ba iklung ya iba ompat simlakha emtip kabak kumdo kande kaperthei kalong ru kumta ya ubriu ubampat kha nau mensim jong ublay omla ban tip syapang ublay Tinamar kata kom ki khon ki jong ublay gede bas ngotho gela gela ya kom ki khon kristan haka jinget kristan ka jogi Henry kat dongut ngis ngotho balakha yangi nau mensim Tinamar kata topin puson yala ka jong ka jingim ka ka bangi day banle na kabenta ublay ikulung kpo kakbi idon kikmat ban yo idon ki skor ban yo sngo idon ka sintur ban kren bat kumta terter hanrei ka long ka jing shisha ba impat la ban pentrekam ya kita baro idon kikmat Henry imla ban yoi idon ki kejat Henry imla ban yan idon ki skor Henry imla ban yo sgo they tat onda habala pentmai yau briu do Jesus Christ ba unla ban yoi yagamon ka jong blay ula wat ban sha skoru daina kata daw ba Jesus ha ke babon ki jingkren jong upendon kam ya kiktin uta ubadon kiskor ban sngo ai on sngo ukulong ubompat kha omla ban yakren ublay nabar kataw kwa ban kren yangi bat mangiru kumju ban yakren bat ublay Henry haba ompat simla pentmai yau brio daga bor jong utrai Jisu kita baro kimla banjia upol uong haga siti ka beningkong sa kinong korin kalenong ka baar ka dekat ka bakat sao Henry ubriu ubakenjado pediang ya kita ki eru ki jong umensim ublay namar kilong ki jingbi hau bat umla hi ban itu yaki naba daga kenja mensim ban bishar yaki habala kapat yau briu na ka bat na mensim udan kamban sedang ya ka jingim ka batmai u Petros u tho syaki Kristan ke basdang ya ka jingim ka batmai namar kata habala ino ya ka jing pensniu baro bat ka jing syukor baro ki jingle arsap bat ki jing bisni bat ki jing kren sniu baro kom ki khulung ki badangkha to phin kwa her ya ka bas ngau bat ka dot ka badaimen sim knang ba pinyo san da ka sha ka jing penim to blay un kurku ya kadika kubor hakir ka step ba blay un ya rap yangi un pentmai bor ya ka jing im ka jogi bangila ban ya dang ni sha Jrong bat hakaban syakri
ya ublay un kurku na kamta ke burom jong u tong ini ya late how blay haki jing duai ini duai nyangu ya me ublay bot pa jong ya babdeng haki de por dang step jong ke sgi ngis go ngu atra ya me ba mi penyo hagi ya ke lat ban syakri ya be lengba jong ke step ke kubor step hagi de sgi ya rap ya try ya rap ya gitu ke basgap bat page ya ke channel kajogi pagila atrai banyo ya ke bor ke jeng petmai ha ke jing im kajongki kabamal sngi isne balor gat lem bat ki por baro bangila ya ke ban kenmau ban syakri ya ke kerting ke jome sngau atrai ka bangu gojogi nama kerting ke jong jisu duai amen.